nak kijing ki nak kapor ngila macam babun ki brio jungi kidon ke jing sir kidon ke jing tiang ngatar wadi ga daw ba lesi ki brio ki mi fi namar bahangi ka jur ba kan ke jing penting kho tempan ban penting ki brio ya ke kam ga berit benang penhe fi tikidon bun ki brio mong ba borok ki ya snok tilang ngamong ba borok ki snok tilang ridon ru ki batiang ha war ki bami ki sutek lamayong li sim dawai ru mdai ba sim dawai kita ada kalamayong banyak kali te kamut kadon ke ike ke jing tiang ki tenrei banong ba ka sarkar kam sngap ya ke jing jong ki pai ba te ngasmo ba kalong ka ike ke babakla nrei ka bakong santam kalong ba baro kinong elam jongi ki badan pa assembly ki dong kam ban ya train kat ba sarkar rei om ban wo dong wa daw lani ban sim kabu ban le politics nomor election kan long hau ar fulai bat hapreng jo kini sedang menyaki ban sedang ban pi ki ting so ba kerpat ki badan nak yang percaya ban train kat nak bat kan ni ke sarkar nak bentagi jing pakani ke sarkar kamat